Dang menhagane ke Good Friday, ke sipai jong ke Myanmar kila kem, but Raiban said along hadu nriusnem, ya uway upasto, na marba ula sya keno, ba uldan kti hakikam le no, ke jing sya keno jong uni upasto, ke day tang namar, ba ula ya kendo, bat kinong sensyar barim jong ke Burma, kibala sya weng no haki sipai, dang hakine ki kendet snem kibala deb. Sakaway ke jing keno, kadai na kabenta ka Zoom meeting, hagaba kinong isim benta kidai ki khun samla, kibadan hapo ka balang, kibahap hapo ka pastret jong u, bat kathim ka balabu hagane ka Zoom meeting kadai, bantay yakari ha ukris, kane kathim kala pen subajur, yagi sipai jong kari Myanmar kibala perkhat bakla, ba une upasto ukwa ban penslur yaki khun samla, ban nyelek persya yaki bor sipai jongki. Uneo pasto udai ubala pau bha hagi kampen yasuk kum ha kabadon ke jingya kan at para riulum hapo kari Myanmar dai na kane ke daw ula syakhot ngong baru syakari Amerika hakaba ula yo ban yakendu ru ya u Donald Trump hakapor ba udang dai u president jong kari Amerika kalong shisha ka ba omtang ya ki paj riunget Kristan ban hapo kari Myanmar hendrai wat ki Buddhis kisem jing ban pendem ya ki kam letniam jongki na marba ki sipai ki siat pathare ki breu ki baya lumbun ngon ha ka jo ka jaka tongin duai kerpang na ka benta ki nong shongshnong jong ka negeri bat kham tam ya ki prabengen ki ba hab ban yai leng ba kum ki ne ki jing pen sitam ben